Dah mentah kasih hadin bafi lada file mission nga sultanat banyak kenduk ya fi berngadon ketuk kene kiji keli nomor kene ke election kalajan di nomor mansua katu ki notabut kila penjob dan buro mepi te mentah kene kenti hatu fi dang don am kaji kermen bagi pajak kindang penjob dan buro mepi simpat. Ai cái số ít ba bậc là phần trăm nào anhจะขับนี่ของเนี่ยมาหาคะแนนเต็มที่งานเงินมาที่ดังด้านนี้ก็จุดเฉียงนะมาสั้นเส้นมีหลายตัวกับบันละนำต่อคอนเซนซิบาดมีหลายเล่รูกับบาต่ำน้ำมันตาอุปบาจงคอนเซนซิกันอยู่te kai ka wi pat ka thong ka ba phidon la da jia ba phidang job ha kene election ka ba mentah กระท้องกับบันกงกันได้อยากขยกกับคอดเป็นคิวekonomi ke jelas kabar nam tak ko ke kya haka konsumsi ba jelas ba ko antar kabalai ta puli putih ke ba idon kamba khanta maka was khasil se ko ke ba karang iduna ba ki jingdan nam tak ki kena skol ba ki kena puli ti kini ki baro ni mele ni kristam nam tak jing ha jong konsumsi to sakawi pat namar ba ka constituency si jong phi kadai ka constituency ka ba hap ha ka jaka ba ka kidon ki jing ka jeput te kai ka thong jong phi namar ba ha ka wat ka ba ar dum ta kim sim perlapan pendap te kai ka thong ka jong phi ka ba pidon nak menta kane ka jing ha ki jaka kaput nam ta kata ka phang ba ha ka first place na da industry ki jaka bat na ni do ha ka ni kinti ka ba menta la dang ni poi sa ka thong ta banikong hero ka ri hi ban kun bai na yau pu du sam jong ka second phase ka ba la da ban